Kohimen kopera bayir hautrai Jesus Christ. Ka gospel mindakasngi kawanraha kama jongi yaka Jingiadei niya hapadengi sinran jongu Jesus but ki Parisui halor ka Sabath. But u Jesus u penshai yaki ka jimmut bashisha jonga Sabath yaki buryu ki bawan banya tainia badu Jesus. U Jesus yalam yaki buryu ban snawuto bat champang ka jimmut kabayar bat kabajilliu jonga Sabath. But u Jesus Jingiadei yaka jimmut jonga Sabath bat ka Paskha. Ka Paskha bat ka Sabath kadon Jingiadei. Sabath kalong ka jingkinia. Bale ngireke ya ka Sabath namar ben kindu buram ya ubala kinia nagabenda jongi. But ban penshai shushu ya kaneka pang u Jesus udam pengan mau yaki kumno udabit but kisinran jongu kilale hagasngi Sabath kumno kilashim iya upu peni but kilabam but don mano bakino sniu yaki habakile kum katay kam kabala bu kerpang tang nakabenda kilindo ben pendon kam ya upu peni. Bahakaju kadur Jesus dang batay shushu yaki ba kilindo kila benle kano ka kam hagasngi Sabath but kita ki kam kabakile kam de ka jimpin kain ya ka Sabath kidang kindu burom ya ublay. Nangta ter u Jesus wanra hakama jangki yaki jinglong jongu haka jingim jangki badu Jesus dam penshai yaki kaya ka jimmut janga Sabath. Ban sautu yakane mindakasngi baro artili kini ki jimpulle kayade. Naga daga daw mindakasngi ngiyosngo naka kitab Exodus halor ke jingjia bakraw haga jingim jungi paid Israel lemba ka snam jungu kun lambarot kila light im na ka jinglom mraw but kila light im na Egypt banpoy shari Canaan ka snam jungu kun lambarot hangne u Jesus ong ka snam jungu kun lambarot kala yada yake paid Israel na ka jingjot kumbala jia haga jingim jungi Egypt. Hakaju kadur Jesus dan kadaw yaki yaka snam jungu kon lambarot kalong ru kashi benda jangka jingkinia. Haba kila kinia ya ukon lambarot naga benda ka jingiada kata ka snam jung ka langkinia ka kerlalong ka boryada yaki naga jingma naga jingsinium. Ka snam jungu kon lambarot kala yada yaki naga jingma. Hangne u Jesus yada yaki apostol jongu naka jingsha kinno bakila penken yaga Sabath. U Jesus ulangukon lambarot ubayada yangi naka jingma. Ubayada yangi naka jingsiniyo. Ubayada yangi naka jinglarain. Ubayada yangi naka jingjot. Badukon lambarot uyang hakamat ki Pharisee ban ong kiya kabakile kamde kapap. Kam de ka jimpin kain yaga Sabath pinban u Jesus wanra da kawai pat ka jimmut hakata ka jingra ke Sabath u Jesus wanra yaga jimmut batte mai yaki Pharisee ki bam patla ban shembang kai ka jimmut janga Sabath u Jesus ong Sabath ka kalelang bat ka jingisane don jinkinia hawulum Calvary kalanga jingisene. Ladangi don ga jingisene, ladangi don ga jingid, ngilaban aiti bon kie baro. Ngilaban penrit yalade. Habau Jesus don ga men siyam, jon ga jingisene bat ga jingid, ula kaloy ban kit ya ki pop, bangindup yo jingada. But habangi puson halor ke jinkinia. Ni van jinginia kanekaba kamas bakuit kalong ke jinginia kumno ngilayo kaneke jinginia ka urlong ha ke jingim jongi lemba ke jingisne ke jongo balai kalam ke jingisne ngimla ban pidiang ya kamet bat ke snam jongu kalam ke jingisne jongu kalam ke jingisne jingir jongu ngimla ban long kawai badu balai but kumno kaneke jingisne jingid kami
ka jingisine kami na ka donu jong ubale ubadap da ka hok na marba ngi ki kon jong ubale ngi deben yopdiang ya ka hok but na marba ngim padon hok leze ngila ngop hakakti jong ubamen bad ka pop ublay ula ong ngi kinang pop ngi deben yo hok kum ge paid Israel kibala imha Egypt ha ka jing shale bain bad ka jing shitom ublay ong kideben yo hok nakakti jongi Egypt ban yo light nakata ka jing shale bain bad ublay ong kadel embaga snam jongu kon lambarot but ngiyus ngo bad ublay ula bata yabu Moses ba un senreit ia ka snam jong ukon lamborot ha ka rishot jingkang bad ka shokod ing bad kan kerlalong ka dak ka shin jong ka jingiada iaki ka hok kan traikam hangto ka hok ka wan kumno ka hok ka traikam lemba ka jingid isene bad habadon ka jingid isene kata ka hok kan kerlalong ka jingiada iaki brio nauba men na ka jing seniu but min daw Jisu ong ka Sabath kalong ka tray kumne ha ka jingim ka Sabath kamde ka por ban kinno sniu ikibrio ban pendram ikivayo kibrio henry ka Sabath ka de ben perlong yangi ban tre yakane ka ju ka jinglong ka bamot ngide ben sauto Sabath kalong jingkinia Sabath kalong jingid isene ka Sabath kalong ka jingkot ka jingver banle hok yekiway bat ki parisi kila bakala but naga daga daw ujisu ong ngalakwa jingidi sene but kini ki apostol kim shimla le aye but ujisu la ong ngayeng hang ne ngalong uba pala dia ke temple kila kain kordori ke temple kadang jiayu ha ke temple jongi ju ka jinginia ha ke temple ju kala play ya ki snam jongi la kon lamborot naga binda ban side ya ki pop ban pan ya ke jingiada mendau Jisu wong kam pala dia kita ke baro badang jia ha ke temple jombi kadon eye kaba kam kerpang kata kade manga nga ngalong ubalong uba penbiang ya ka hok ubalong uba penbiang ya ke jingid isene ubalong uba penbiang ya ke jingiada naga benda jombi bale pi wanshe ke temple ba pi pan jingiada pi pan hok pi pan jingisene kane baro kawan om na kane ke ying henry now person jongu Chris but Jisu ong ba ulong ga jingisene but pimbat snawutu ya kane ka pang na marge apostol kayai badu Jisu u person jonga jingidi sene habaki yai badu Jisu ya kabakilale kamde ka pop badu Jisu penshai ya kine ki parisi halor kane ka pang ko himen ko para ni ring jimut ayu lemba kane ka jingi kai jongu Jisu ni wan mas ni shimenda jingkini mas but man lagi jingkini mas kade ben tray kumno ha ke jingim jongi ni wan naga binda ka mas ni pan jingisene ni pan jingiada na Jisu but ladalong kumta kamas bakuit kade ben perlai luidiangi habang ilong ki balai luit daga jingisene bat ka hok bat ka jingkoi bat ka bo jong Jisu ni de ban nang ru ban perlai ludia kiwe ni de ban nang ban isene yakiwe ka jingim jongi kade ben kerlalong ka jingit isene yakiwe hakinga sem jongi hapadengi paralog jongi hapadengi para nang tre para yatre lang batni hapadengi para kinna ngide ben pentray kam ya kane ke jingit lem konda ngiru ngin kerlalong kum ge parisi ke babatriang ya ka ain ga rol janga Sabath kalam jingisene badla se uji sun peit yangiru un ong yangiru ngakwa jingidi sene om ya ka ain ka baba nginduai hagane ke yukirish bakuit ba ujisu un perlong yangi ke balai loid bad ngindup laban perlai lud yakiwe
Hapoki ingasem jongi, hapadengi marjan marpa jongi, dakanege jingit isine, kaba ujisu kadau hangi, hamal lagi jingkania Eucharis. Jisu be it kerku kardo yangi, pensle yangi, penkantang yangi. Bangindup laban it yakiwe, indup laban isne yakiwe, da kaba pintrekam ya kahok jangka baning. Enyaro ya utrai Jisu Christ. Amen.